Ka FKJJP Southeast Khasi Border Circle pok kejing lamu presiden Wukerman Changdiar hadian kejing jurep kejing long jengman jeng surok na wailoi Shabalat hadu jingking umpung pada kemensiam besokya lo kejing uat kipat ba namar kejing sniu plat kesurok bar kejing yatman plat kikali kitko kebiatman kamiet bat man kesni klem sange kaseng kala lek pensngo sha u block development officer ke Mausen Ram CNRD block macam kya lo kejing e bupat ba weekend do agli kawan Uba kerman Changdiar lengba ke kubor uli tho ba nakaliang kaseng hekisnam ke belalet ha u benai naitung kalalet ban pensno ha u deputy commissioner ke East Khasi Hills ban mentasa hisien galit ban pensno yake jokimat ha u BDO ke Mausen Ram uli tho ro baman ki por badan gejing kalem ki trok kit kok agen surok badang agini sniru kadan kawai ke trok ke barang kala ban rai gejing tang kali ke bejur Ulo angru ba kum kaseng kamla man ngap kum ta ka buru kejing dawa bagi trok kit ko ke deban ya no ada kapor batal spotli ke bahyar bat spotli ke bakiau hak sisngi bat kaseng ka mahamru ba amdai ban kit palat pot bat amdai ban palat ka khandai ton kum ba ka PWD Mausen Ram division kalabo leng ba kaseng board Ulo angru ba kaseng kamla ban len mana kaliang katuna PWD kala le stom ban maramot bat ker ki kenro Ndrai kamla ban penbiang namar kejing mamla ban telakam ya kejing yat palat pot kitrok ha ka ba ki surok kila beithleulut bat kelapung bat bun ki jaka kilangap kum ta kaseng ka kentu bade ban pet bha ha ki way bridge kum ki check gate ru kenang ba kitrok kin omla ban kit palat pot bat banam penthot iklik kawan jong pat ba namar ka jing sniu plat kasrok bat ka jing long riat ki jaka ka jing bomsong scam ki jaka bat khamta me ka jing jur kini ki trok ki ba ya bat mit bat sngi adu dang step adu bandamit ongno bro alf sabuta kini ki trok ki ya kini ki trok kit cook ngila ai jing tho mansua complain de lang DC gila le ke joint inspection tindri daling prudi gila simkia hadin kata ban repair ban maramot surok ndre ngi ba kathma ba ka peludi ke yele nakapor skpor ban repair ngi kam dadon ka jing mentoy namar ba kini kitrok ki bayat mangisngi kilong mau juntut nalor ba kasrok kala rim kadi kasrok ka bala slamba kadi kasrok ka ba de ba don ki jakariat te kumta kamne slam bat kam sya slam te kumta neleng jungi kaseng yemla ban susngap biang sementara snam yuan man bu ye kejing tho sha u block development officer jang Mausen Ram si ada block ban persngeu giju kijing ke ba ki ba ki kendu hajing de bakayat kayeng kani ka surok na wailoi sedu balat jingking umpung kalong sya ka jing yu ba kayat kayeng nolor ba ka surok ka sniu haka jingrit jongka ba ka jing song sinjor jong ki jaka kim skam ban ngi ibun ki jaka ba ka prudi kala sedang ban le ki kendro ban penne penskam ya kata ke surok watlah hadin balak dep repair ru ngi menta la kho lut bat langgam lut ki surok namar ba kejing yat plat jong kini kitrok ngi ka sanbut ke ba ka prudi kala bu hangti ha jingking umpung ba kim dei ban kit plat khandai ton ke ba susi kalong ba kitrok ki bangi ngi nyemla ban pensisa ban ong ba kit khandai ton namar ba ngilai ka jingkit jungki overload ka ba haba kani ka jingking umpung kamlong ban kit plat khandai ton ndrei nalor ba kawai ka kali kala ya shikmat sakawai pat ka kali kaya ha ju kopor hajing isha la dei bandon de kinong up kinong pej hangtai kenang baki niki kali kit cook kinom nya ha ju kopor bat artet na umpung sadu sawiloi katno ka jing jenja jing soksat jong ba namar ka jing sniu jong ka surok kumta ngila kerpat ru video ban yarap lam ban pensngowi kene ka khubor ke jing ka ba ki ba ki kendu kenang ba liang surkar ki simkhia kenang ba ban yo no ban pentrei kene ka surok kumba ki ba baro jong ka than yang nut ngi community ya kata namar ba ngi skutu ba ka surok kalinti ka sikin kadai ubudlum jong kayo ka kot kenang ba ki ba baro kinyo ya kakam ka jam lang ba ka jimbiang jong ka surok